Kiba thmu ban pyrshah ïa ka jingïalang pynsngap paidbah na ka bynta ban shna ïa ka jaka theh ñiut ha Nonghali, ki la shah pakhang ha ki bor Magistrate bad pulit ka East Khasi Hills District ha ka 23 tarik u Nailur 2025. Kine kiba pyrshah ki dei kiba wan na ka kynhun jong ka Synjuk Nongsynshar Shnong Par Umkhen, ba kynthup 15 tylli ki shnong na Ri Bhoi District, na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District. Kine kiba pyrshah ki pynpaw jingai pynlong jaka theh ñiut ha Nonghali ba kan ktah ïa ka mariang, ka khuid ka suba ha shilynter ka wah Umkhen. Hadien ba kim shym la ïoh ban rung shapoh ka jaka pynlong jingïalang, ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Synjuk ki la pynpaw ba kin shong da ka jingïalang ha ki sngi ban wan ban ïakren halor ka jingpyrshah jong ki. Ha kawei pat ka liang, ka jingïalang tyrwa buh ïa ka jaka theh ñiut ha u lum Sohlait ha katei ka shnong ka la long kaba jop bad kam shym la don kano kano ka huri hura lait tang kiba ïa pyrshah na shabar. Kane mo kata ka sorkar Meghalaya kaba leh da ka bor. Haba la pyrshah kat kita ki balei ba ka dang, balei ba ka dang shah. Lada kam leh ba, lada kan ba da kat ko ka Nonghali. Kane ka ri lang ïeng ha Nonghali ki khang bapli. Ki dang duh kaei kaei phi dang pyrshah ïa kata. Phi dang pyrshah ïa kata. Nga tip kan ba ngi ruh 15 tylli ki shnong ngi pyrshah jong te ïa kata. Hato phi pyrshah? Haba phi pyrshah, phi pyrshah ïa no? Ngi pyrshah ïa kata kin ka marten ba kan ym wan. Pyrshah ïa kata tai te. Wan ïa kynduh ïa ki rangbah shnong. Mynta, mynta shu wan ki rangbah. Wan kynduh tu. Phi la don sngewthuh. La don sngewthuh ba ka shnong kan ym sngewthuh lei lei lei. Te sngewthuh ïa kata tang mynta la biang. Ngim nang kwah ka jingumsnam, ngi ïa i tang ha i ba khyndiat kan ka jingdonong te. Ngi la ai lad ïa phi. Phi na shnong jong phi san ngut phi lah ban rung. Ynne baroh. Hooid. San ngut. Namar balei ngi kwah ban ïohsngew da ngi hi. Namar ngi la ïa wan khnang. Ngi ruh kiba rit kiba riang ngi don ka bor ban ïohsngew. Ngi don ka bor ban ïohsngew. Kumno ki kren, kumno ki ong. Namar dang lei lei ruh ngim sngew. Ngim suk. Don kam ban ïohsngew te. Wat phi, wat ustad. Mynta shisien ngi la dep lang kumne, ngi la dep kaei. Kaei, balei la dep kumne, balei ba dang sdang biang. Ym dei pat ïa phi sha kaba nabar shnong. Tang ba shnong namar ngi na ka DC ngim ïa shithi te. Ngi ïa shithi ba ngin shah ïa kine kiba nabar. Ma ki ruh ki ïa shithi hi ïa ka shnong jong ngi ba kin wan hangne shnong jong ngi. Kumno ngin shah ïa ki? Ngi ïa shi kan ki ïa ka jingtip na ka DC. Awareness program la pynlong hapoh Tharang, ka la flop, la close. Paidbah na shnong Tharang, na pyrshah. Awareness program. Pyrshah jur beit. Ba namar ba phi ai ka marten ba jan ka wah Umkhen. Nangta ka daw kaba ngi pyrshah, kum ka Tharang ngi pyrshah. Ba ngi buh hajan ka wah Umkhen. Buh na ka jngai noh. Jngai noh. Jngai noh. Jngai noh ka wah Umkhen. Jngai. Na ka wah Umkhen. Na ka wah Umkhen. Jngai 10 kilometer. Ngi pyrshah ïa ka um, ngi donkam ïa ka um. Phi ki ong ba ka ïa ka rule jong ka government. Phi ïa ka rule jong ka sorkar. Namar na ka wah Umkhen ka la pynlong 200 meter. Phi ong ïa ka rule jong sorkar. Ai, phi ong sngewthuh tei tei. Ngin ai, ngin ai, ngin ai. San ngut. Ngim nang kwah ban pyrshah ïa phi, ngim nang kwah ïa ka jaka. Ngi shah ta ba, ngin shah ta san ngut. Ngin shah ta wan, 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 wan. Hato, hato ba phi shah phi kwah ban sngap ïa kata ka public hearing. Phin wan da ka, phin dei re ba wan da ka, phin wan da ka jingsngewsih. Ngi dei ban don ka jingïaid. Ngi sngewsih ruh dei ban sngewsih hi, haba phi pynsngewsih te. Ngi pynsngewsih. Tangba ma phi shah ba sngewsih. Ngi phah tang ïa u lok phara la ïa pynbuaid phi. Ka la ïa pynbuaid la dei te ïa u lok ke. Wat la dei ka la buaid hi mat. Phi dei ban kren kam. Ngi dei ban kren ki Khasi. Phi ruh phi don u nang ngan. Em, ngi ruh Khasi ke tang ngi sngewthuh kin. Ngi khlem martar sha ka shnong jong ka. Tangba phi dei ban wan da kaba jai jai da kaba. Em, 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 ka mynta ka shnong jong ngi. Mynta shisien mi wan da ka jingïeit. Te kane ka por kaba mynta na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Par Umkhen kiba shong ba sah ha kane ka sawdong sawkun ïa kane ka Wah Umkhen. Ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw eh ha kane ka sngi kaba mynta, kaba long ka sngi kaba kum ka Synjuk ngi la ïoh ka jingtip kaba shai lyngba ka tnat sorkar ha kaba ki la don ka jingpyntip kaba shai, ka jingpynbna paidbah wat ban thoh sha ngi da ka shithi bad ban ai ka order ïa kaban ïa ban pynbna sha ki paidbah ha kaban ïawer ïa ki paidbah ba kin wan pynsngew hi da lade ïa kaei ka jingsngew ka jong ki haba ïadei bad kane ka hearing mynta ka sngi, haba ïadei bad kane ka solid and waste management na ka plan jong ka sorkar lane ka landfill kaba ngi tip paidbah kum ka Marten. Te kane ka sngi kaba sngewsih ngi la wan da ka jingkmen. Hashwa ban mih mynne na ki ïing ki sem ngi la don ka jingkyntu kynpham ïa ki nongshong shnong ba ngi leit ha kane ka public hearing hangne ha Nonghali, ka mut ngin leit da ka mynsiem kaba jai jai. Ngin ym shah ïano ïano ruh ki ban pynkulmar, ki ban kren kren sih kren sang, ban pyndonkam ïa ki jingdih kiba pynbuaid. Kino kino kiba leh ïa kita ngi la rai na ka liang ka Synjuk ngin pynshitom da kaba tyngeh. Te ngi wan hangne da kaba ngi khmih lynti katkum ka jingïakren da ka ryngkat bad ka sorkar, ngi la ïakynduh na ka por sha por hashwa kane ka hearing. Te na ka liang jong ki ki la ai ïa ka assurance ïa kaba kin ym don jingkhang ïa ngi ba ngin wan ha kane ka hearing. Hooid, ynda ngi poi hangne na ka liang jong ki bor shnong Nonghali, nga mut ban ong kine ki Nonghali kiba la kwah eh ban die ïa kane ka jaka sha ka Marten, sha ka sorkar lyngba tnat urban. Te ma ki pat ki la buh ïa ki volunteer hangne katto katne ngut ban khang ïa ngi. Ha baroh sawdong ïa kane ka jaka ngi la don hangne da ki hajar ki nongshong shnong ki ngi sngewtynnat eh ban don ban pynsngew ïa ki jingdonkam jong ngi. Ngim shym la wan ban pynkulmar. Ngi wan tang ban pynsngew ïa kaei ka jingsngew jong ngi. Kata ka hok jong ngi ba ngin pynsngew. Te ngin ym shah, ngin ym ailad ban kren kino kino ki ktien, pynthoh bria ïano ïano. Te hynrei sngewsih ngi khlem ïoh ïa kata ka lad. La shah khang noh hangne, la shah khang noh nangto naneng, la shah khang sawdong sawdong ki nongshong shnong jong ka Synjuk jong ngi. Te ngi khlem ïoh lad ban rung shapoh ka hearing. Te ka hearing ka la ïaid shakhmat, mynta ki la commence ba ka la dep wai. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk lyngba jong phi ki media ngi ai ka ktien kaba shai, ka khubor kaba shai sha ka sorkar ba na ka liang jong ngi ka Synjuk ngin ym hun ïa kane. Ngi la pdiang ïa kane. Ngi la pdiang ïa kane ka order ba la allowed ïa ngi ba ngin don lang ha ka hearing. Te hynrei mynta ki la wan ban tyrwa ïa ngi da kaba tyrwa kumba tyrwa miet miet ban ong to wan noh tang wei ne ar ki ban shim bynta ha kane ka hearing. Kata kam dei ka public hearing. Kata ngi lah ban ong ka individual lane ka personal hearing. Te ngi kwah haba ong public hearing mut baroh ki paidbah ki don ka hok ban ïohsngew. Te kane ka la long ka jingleh ka jong ka sorkar, ka jingleh jong ka shnong Nonghali ka long ki la ñiew shiliang ïa ngi. Katkum ka jingkhot la khot lang ïa ngi lang baroh, katba da poi hangne ka long da kawei pat. Te ngi ai ka kyrwoh kaba shai sha sorkar ba mynta na ka liang ka Synjuk ngin mih nangne, ngin shong ïa ka jingïalang bad ngin shim ïa ki rai ki sienjam kiba tyngeh pyrshah ïa ka sorkar. Lada ka pynurlong ba kane ka hearing mynta ka sngi ka ong ba ka la treikam, kan ïaid shakhmat lane ka la long acceptable, te na ka liang jong ngi ngim pdiang ïa kane. Te ngi rai beit ba da ka bor ngin ïeng pyrshah ïa ka government ba ngin ym ailad ba da lei lei katba ngim pat ïoh pynsngew ïa kane ka jingsngew na ngi, ïa kata ka jingpynsngew na ngi ki riew paidbah haba ngi la jied katto katne ban ai jingkren ngi. Ki Nonghali ki ong ngin ym shah ban tuklar ki nabar. Katba phi i kane ka shithi la address sha u president bad Synjuk jong ka ki Nongsynshar Shnong Par Umkhen. Phi lah ban ïohi hangne ruh ha u president secretary Synjuk Nongsynshar Shnong Par Umkhen. Te lyngba kane kine ki shithi la kren shai ba la invite ïa ngi sha kane ka hearing. Katba ngi da wan hangne mynta ka long da khongpong. Te mynta ngin ym ïathuh kaei ka rai kaba ngin shim. Te ngin sa rai lang ha ka Synjuk hi baroh kawei namar hangne ngi don tang ma ngi katto katne. Katba kiwei pat ki shnong ki la ïa don la ka jong ka jong kim ïoh rung. Te ngi la ïa rai ba mynta ka sngi ngin sa shong jingïalang ba ngin sa shim ïa ki rai kiba tyngeh haba ïadei bad kane. Katno tylli ki shnong kiba kham ïoh ban ïa shong mynta? Ki mynta katkum ka jing ngi ha ka Synjuk ngi don 15 tylli ki shnong. Te hynrei ki don ki nongshong shnong kiba la ai jingtip kiba la kham jngai kim lah shuh ban don bad ngi hynrei ki ai ka jingïatreilang. Te kano kano ka sienjam kaba ngi shim lang ka long baroh 15 tylli ki shnong kaba ngi don hangne. Te kiba ngi lah ban poi hangne namar ka jaka kaba la kham jngai. Te ki don kibym lah shuh hynrei ka jingïatreilang ngi don 15 tylli ki shnong. Katno tylli ki shnong ba pdiang ba ïoh ban ïa shong mynta hangta? Kiba don hangne mynta tang ka shnong Hali hi kawei, kata ruh kam dei full. Ki Nonghali ki don ki don kiba pyrshah la la ki jong ka jingpyrshah ka jong ki, ïa kata ngam lah ban comment sa eh haba ïadei kata. Phi lah ban kylli ïa ki. Ki don la ka jingsngew, ngi ha ka Synjuk ngi lah ban ong ngi kren tang ïa ka jingsngew la jong. Ngi wan hangne ym dei ba ngi pyrshah ïa ka Nonghali kaba don jaka, ngi kren da ba shai. Haba ki don ka jaka ban die, haba ki don ka jaka ban ai sha ka sorkar, la ki long ki die lane ki ai ei ruh, ngin ym tuklar ïa kata. Hynrei kaei kaba ngi don, kaba ngi kwah ban don lang hangne ka long namar ba ngi sngewkhia tang ïa ka wah Umkhen. Ba ka wah Umkhen kaba ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka Synjuk ngi pyndonkam, kumba ngi la ong miet bad sngi. Bun ki nongshong shnong mynmiet ruh ki sah sha um. Namar balei? Ki don kiba ai jingmyntoi ïa ki riew paidbah. La ka long ka khwai, la ka long ka tongdoh, kiba sah miet ka rep ka riang, ïa dih ïa bam, ïa shet, ïa tan um dih bad kumta ter ter. Kane ka wah Umkhen ka dei ka, ngi lah ban ong ka la long kum ka kmie kaba bsa ïa ngi. La ka long ha ka rep ka riang, la ka long ha ka um bam um dih, la ka long ha ka khwai doh khwai dohkha. Te ka long kum ka kmie ngi kaba bsa. Te ngim kwah ba kane kan duh noh. Kata ka long ngi kwah ban wan hangne, ka long ba ngi kwah ban pynpaw ba hato ka don jingtah ne em. Kaei ki sienjam kaba government kan shim. Ngin pyni ïa ka jingsngew jong ngi, ngin ïakren da kaba shai katkum ka jingsngew jong ngi, hynrei ngim shym ïoh lad. Te kata namar ba ngim shym ïoh lad, te ngi pyrshah jur ïa kane bad ngi condemn ïa ka sorkar ba kaba ïaid shakhmat ïa kane ka hearing mynta ka sngi. Phi la poi hangne mano ba Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.